Khubor ka Batesi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ka Sengsan Perthai Hill State People's Democratic Party hapo ka jingelam jong presiden ka party uba KP Pangnyang haka arpo hunyo trik ubnai lar arajar arpo wei kala IT ka jing ai jing mut hau menteri rangba jong ka jilla Konrad Kongkal Sangma halor ka jing terwa jong ka sarkar pedeng ban wanra ya ka jing penbai thamai haka kharnet ka bahanreu jong ka riti sanchar kari India Kajing IT jong ka party yakni kajing ai jingmut kalong hadin baka sarkar jilla kalapan jingmut na baro ki Sengsan Perthai naga sunjuk kirang ba asnong ban na kikinhon ba pher haswa baka sarkar kan sapapat ya kajing ai jingmut sya ka parliamentary standing committee ka ban sabishar bnya yakni kajing ai jingmut haswa ban penlong an hapo ka ying dorbar thau an jong kari India Pentai jong ka parti ke bangi ni hak mata ke sini dah kan representation kalong ban amen yang ka para 12 AB to the Constitution of India jong ka 6 schedule ba kum ka parti hi hadin bing lapet bahaya kan ka jing ya jong ka sarkar India ban wanra ya ka jing pen bah amendment Tengi don kam ka para 12 AB jong ka neka 6 schedule ba ya katu ka para 12 AB ka ba nakaliang jong ka sarkar India ka sya yang ban amen kalong ba ban empower pat yang ka jalame kalia da ka ba ha ka para 12 AB pila pinapuli kat kum ka constitution la ong hang tu ba u president yung India mo Lada udon kamon ulah ban pelaj ya kanu ka an ban pentrai kam da o hapo ka jala jungi ya ki central law la ka an juga khandau MDR yung MDR Act dali ka an juga khaw ta rise ki Conservation of Forest Act 1980 te kini ki an ki badon mentah ka sarkar India lengba ka 12 AB ka pamut ba kamton borsu ya ka jala jungi ban thau ai la ne ban pre kam ki ai la ka chong ka sti kham tam halor ka khndo ka siap halor ka khaw ka tap ka bolong ka kum kriti tu su ki te kum ka nuksam ta mo kum ka nuksam ta ka long ba yo do yong mo nadu bala intervene ka ne ka NGT ka sti chungi kam la shu ban ong no ban ai license lani wat ban thau ya ka mining policy hak state jungi taladehi bat bakan kut hak state jungi ni hok ko bano jungi reya kini ki an ki bade ban yo ya ka bor ban pre kam ban khai mining yo do yong ni ha ban yo ya ka jimentu naka central government ten re hak ni 12 AB bade la dang ni weng no ya tu ka tin president ngin tersat no da ka tin governor hang tu hak 12 AB kumbalong ko ka asam 12 AB jung asam ka 12 AB jong ka men khala ka long nukum ka 12 B ne 12 B jong ka sam kamut ba ka sura sam kamut ba ka don ka bor mentah hak schedule dia ba kinu ki central law ki bom ya pat ka riti dustur ke jongi ki bom ya pat ka bat ka ni ka lantern system ke jongi lain ka uniqueness jong ki traditional law ke jongi kamla ban apply ha ka ri ke jongi ha ka jela ke jongi lada ni ngiyo ban replace no ya ka tu ka kantin president jong ka 12 B patbu no da kantin governor ha ka 12 B jong ka jalami kalia tengi sutu ba de hang ni kan bangi du bo no ka jala ka chongi te na ka daw ngi bu ka jing dawa sarkar le jong hi ba ha ka jing klen ba chief minister ula sim khya ya ni da ka ong ya ka ni ka wei na ka proposal jong ka HSPDP la syai kedar ngin bu entah hak kabinet meeting bat kabinet jong ka sarkar India jong ka Meghalaya kan sapha bat kan recommend ga ka sarkar India tadi kena kalian ka parti jong ilengi kwa sunan da official resolution jong ka state legislative assembly lagi ong PM kini ki kambar koi mentah apa na ka kabinet ni la recommend kamut hi ba ka sarkar jong hi kala recommend badai ban weng no ya ka tin governor ka 12 AB ya ka kating president ka tu 12 AB ban in search pada ka tin
governor ha ka lebih kemudian automatically ka state jungi ka don ka power kemudian empowering la empowering bang la ka don ka power kumba ka dai yang i ka kum ka justru jo ka jungi po Meghalaya ka baar pada nilia keren ru ba kumno na kaliang ka sokar pin perkhat ya ka wei pat ka benta ka close tin pe yang ni ha ka ni ka proposal jong ka sarkar India hi kemamud ba haka para hagadeka 28 22 ter hagbedai bat ka establishment jong ka village council bat ka municipal council tena kali yang kejumi ongkum ni haban amen di restriction dun ai ba kaneka sarkar me kali kejumi kanom dei ban pediang ya ka proposal jong ka sarkar India bahkan don ke election haka village council kat kum kejing long jing man kum hagar kom jong ka panchayati raj namangil don lupa ka traditional institution ka bangi kidor basnong idon ke uniqueness ngi kalong pancit ya ka yo nong yalam ni headman mo ni rambasnong surasnong ni surdasnong ba ai ba ka council kan long ka bor makaban kami ya kan ban ngimtan kamru bandon kataka municipal council mengiladon ke district council tekini kilong inline bat kanika kemuni ong ka panchayati raj process ni system tena kata daw I chief municipal rom ong saib em gini hi kanam dei ban amen ya kanika bentar ke bat ka village council dan ka municipal council namang iladon lupa in place ka district council ilo lightly po Meghalaya te ai ba ka district council mo kan putri kami ki ain ki beran pa kamut kan penne ki hok kriti ki dustur ku ni jidot haka bede bat ka dor basnong ka jongi apo ka jing pe jong di songsi bat ki sim ki doloi ki wahaldat bat ki septa ta ka de ga bar ka bangi yoban ya kren chai bat ku honorable chief minister iru la snap ya ta bat ki shong cabinet bat ki di par ko ki kimi banyak bat ka parti jing ka krimis khamba ya government ya ka shikshidul ya ka 12 MB nila tawa tenge ba ina ka jing san ora kenamba kum ka state ka jungi ka ba gidon ka jing long krapang khamta me ka kendo siap gilong crime ni mo ki klau ki ta ka sensar tan rai mo ka bisar tan rai ka long ba kan yai pene omni ta yai pene kan nang yai pen ba si su pen ban ya ka bangil ban pa kata ka de ka jing kendo junam ta ka si Rajungi ka parti manusia berbeda berkedika amin mencoba untuk seksudul India.